ïa ka jaiñkup Bethlehem ka jong u. La buh noh shipor, la pynkup ïa u da ka jaiñkup ha ka met ka jong u. Te ki don ha kane ka jingïaseng ïa kata ka jaiñkup u Jisu u kup. Ka jaiñkup kaba u Jisu u kup kaba long ka jaiñkup jong ka pop, ka pop awria, ka lah ban long ka pop shukor, ka lah ban long ka pop thuk, lane ka pop kaba bun jait kaba ki briew ki leh ha kane ka pyrthei. U Jisu u kup ïa kata ha la ka met ka jong u. Ha ka met ka jong u Jisu u kup ïa kane ka jaiñkup jong ka pop khnang ban pynim ïa u nongpop ha kane ka pyrthei. Kaba ym ïohi shuh ïa ka pop jong nga bad jong phi. Namar ba kata ka jaiñkup kaba u Jisu u la kup, ïohi ïa kata ha ka met ka jong u Jisu. Ka jaiñkup ba saw, ka jaiñkup ba ishyrkhei. U Jisu u shim ïa kata. U Jisu u kup ïa kata ha lade. Ka jaiñkup kaba ma nga bad ma ngi, para bangeit ba jong nga, ngi dei ban kiew ma nga bad ma ngi halor ka diengphna kaba hangta yn jaw ka snam. Hynrei u Jisu u kloi ban theh da lade. Kata ka jaiñkup kaba u kup ka dei ka jingshyrkhei jong ka jingjaw snam ha ka diengphna. U Jisu hangta u shah u aiti da lade. Mynta u dang pynkhreh ha kane ka por, u don ha ka kamra ka jong u Pilat. Ki briew ki swait sawdong ha ka met ka jong une u Jisu syiem jong ka burom. U kup ka jaiñkup kaba saw hangta, kaba ishyrkhei. Kata ka long ka jingshyrkhei jong ka pop, para bangeit ba, ha kaba ha kato ka por ki briew ki la leh, ki briew ha kane ka pyrthei ki la kup ïa ka jaiñkup jong ka jingjakhlia kaba ishyrkhei. Ki pop aïu kaba ki briew ki la leh, la ka long naduh ka por u Adam hi. U Adam u la leh pop, ka Im ka la leh pop, haba ki la leh pop, ki la lehraiñ. Haba ki la lehraiñ, ki suh da ki sla jong u dieng tymbur, ki tap ïa kata ka burom, ki mut ba U Blei un ym ïohi shuh. U Blei u ïohi, U Blei u tip. U wan ha ka jingjarjar jong ka kper Eden, ha kaba kum kata U Blei um kwah ïa kaba un shu leit hi ban kdew kti lane ïa kaba un shu sei da lade. Hynrei U Blei u ong, u khot ïa ka kyrteng, ko Adam, hei me don. Ba un mih hi, ba un aiti hi, ba un phla hi, ba un ïathuh hok hi da lade keiñ. Bad hapdeng kaba kum kata, u Adam u ong, ko Trai, ngi la lehraiñ, ngi la buhrieh noh na me. Kata ka dei ka jaiñkup jong ka pop, para bangeit ba jong nga. Kaba u Adam bad ka Im u kup, ki la lehraiñ ha khmat jong U Blei. Um kwah shuh ban wan mih wan paw ban ïashem bad U Blei. Namar u don ha ka jinglehraiñ, u don ha kata ka position jong ka jingjah burom. Um kwah namar kata ïa ka ban ïashem bad U Blei. U ong, ngi rieh noh na me, u la phet rieh na U Blei. Ko kmie jong nga, phi don ha kane ka jingïaseng, ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba phi la hap ha ka pop, kaei ka pop kaba ngam lah ban jer kyrteng ma nga. Phi tip ma phi ïa kaba kum kata, phi phet rieh na U Blei, phi phet jngai na U Blei. U Blei u ïohi ïa phi ha kane ka janmiet. U Blei u ïohi ïa phi ha kane ka khyllipmat, hangno phi don, hangno phi rieh, hangno phi shong, u ïohi kumba long ïa phi. Bad kaba sngewtynnat ka long, ha kane ka janmiet, uta U Blei uba wad ïa u Adam, uba kylli, ko Adam, haei me don? U kylli ïa phi ruh, u kylli ïa ngi ruh ha kane ka jingïaseng, haei phi don? Ka mut ban ong ba phi don ha kane ka kper jong kane ka sericulture, Government of Meghalaya jong ngi. Ym dei hangta. Hynrei un kylli, phi don hangno? Ha ka pop ka ïadei nga dei bad U Blei. Phi la jngai na U Blei. Phi la leh pop pyrshah ïa U Blei. U Blei u wad ïa kiba kum kita, hangno phi don? U kylli U Blei. Lok ba ïeit jong nga, phi don hangno ha kane ka janmiet? Ka pop aïu kaba phi dang buhrieh? Ka pop aïu phi dang set? Ka pop aïu kaba phi la leh? La ka long ka pop kaba shimet. U Blei u kylli, hangno phi don bad ka pop? La ka long ka pop kaba phi la plan ha kata ka secretariat kaba phi pynlong kum ka office kaba kyrpang, bad hangta phi implement ïa kata na ka bynta ka jingsniew ha kane ka janmiet. U Jisu u kylli kiba kum kita, U Blei u kylli, hangno phi don? Ïa ka kyrteng ka jong phi u tip U Blei. Ïa ka kyrteng jong phi la pynkyntang ha khmat jong U Blei, u tip ïa kata. La tap ne em da kata ka jaiñkup jong ka hok? Para bangeit ba ïeit jong nga, U Blei um kwah ba ngin shu buhrieh kumba buhrieh ka Im bad u Adam. Haba ngi la leh ïa kata, kaei pat kaba U Blei u kwah ban pynkup? Lada ïa ka Im bad u Adam, ynda haba U Blei u la wan wad ïa ki, kam kut tang ki sla ding dymbur ba kin pynkup ïa ki lane tap noh ïa ki. Lada ngi pule ter ter ha kato ka lynnong kaba lai jong ka kitab Genesis, para bangeit ba ïeit, kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ka long, U Blei ha kaba khadduh u pynshna pat ïa kata ka jaiñkup snieh ba kin dup kup ka Im bad u Adam. Namar ka jaiñkup jong ka sla ding dymbur kam dei kaba skhem, kam dei kaba don jingïada, kam dei kaba don jingïarap. Kan sa jot noh, kan sa pyut noh, kan sa jah noh. Kata ka dei ka jaiñkup kaba u Adam bad ka Im ki shna ban buhrieh na khmat jong U Blei. Hynrei ynda haba U Blei u ai pat ka jaiñkup ka jong u, dei ka jaiñkup snieh kaba skhem bad kaba neh. Para bangeit ba ïeit jong nga, lada ïa u Adam, U Blei haba u wan wad ha ka kper Eden, u ai pat ïa kata ka jaiñkup snieh ban da ïa ka burom ka jong u kaba la jot, ka burom kaba la pynsngewsih ïa U Blei. U Jisu da lade u wan ha kane ka pyrthei ban ïakren bad nga bad phi, ban tyrwa da lade hi, da la ka jong ka kti, u ai bad u tyrwa ïa kata ka jaiñkup jong ka hok ba ngi dei ban phong ïa kata. Kumba la pynphong da kine ki rangbah shipai ha ka met ka jong U Jisu, namar u kwah ban kit noh ïa kata jaiñkup jong ka pop ha ka met ka jong u hi halor ka diengphna, bad ïa kaba yn ai pat ïa ka jaiñkup jong ka hok na ka bynta jong ki nongpop ha kane ka pyrthei. Ko ki lok ba ïeit, ko ki para bangeit jong nga, ko ki para Khristan kiba don ha kane ka jingïaseng, ka pop aïu phi la leh, ka pop bymman aïu kaba phi la pynsngewsih ïa U Blei? Law noh ïa kata ka jaiñkup, shim ïa ka jaiñkup ka jong U Jisu ha kane ka janmiet. Kup thymmai ïa kata. U Blei u kwah ban pynkup da ka jaiñkup jong ka hok ban ym ïohi shuh ïa ki pop baroh. La tap noh da ka snam ka jong U Jisu kaba un la theh halor ka diengphna ha Kalbari. To ngan ïa hangta. Kawei pat ka bynta na kane ka ktien jong U Blei kaba nga la pule, para bangeit ba ïeit, ki la pynnon burom ïa U Khun jong U Blei ha kane ka guard room ka jong u, u Governor Pilat. Ki la pynnon burom ïa u, pynshong ha ka kamra, ha ka shuki, ban dup ïohi bha. Kaei ka jingpynnon burom kaba ki leh ha kane ka por? Nyngkong, para bangeit ba ïeit jong nga, ka dei kata kaba ki pynphong da ka pansngiat shiah. Ka pansngiat shiah kaba ki da wad shitom, ki da leit wad khnang ïa uta u jait shiah ha ri Palestine, kaba don shibun ki shiah lane don shibun u phlang. Lada pynlong ban shna pansngiat, ban pynitynnad lane ban pyndeng. Namar kaba pyndeng pansngiat ka dei tang ïa ki syiem. Ha kaba shuwa ïa kaba kin sa pynsleh ïa ka jingpynsleh syiem, ban pyndon burom ba u dei u syiem u ban sa kiew ha ka khet lane shimti ïa ka khet. Haba pynphong ïa kata ka pansngiat, la ka long ka pansngiat ksiar, la ka long ka pansngiat rupa, ka pansngiat kaba shongdor, kaba remdor, kaba dondor keiñ. Na ka bynta ban pynsleh ïa u syiem ha ka pansngiat syiem, dei ban leh da kata kaba da itynnad, kaba don burom. Hynrei ïa u Jisu ki la da wad khnang ïa u shiah ha ri Palestine. Bad ki shna ïa kata. Ynda la shna ïa kata, ki sa pyndeng lane pynphong ha ka khlieh ka jong u Jisu. Kam shym don jingitynnad, kam shym don burom, kam shym don ka jingsuk ruh haba phong ïa kata. Namar dei ki shiah, ki thar haba la pynphong ha khlieh. Hynrei ïa ka kti la teh, ïa ki kjat jong u la teh, ym lah ban leh ei ei ïa kata. Da lade namar ka dei ka mon laitluid kaba u Jisu hi u la aiti ha kine ki rangbah shipai ïa kaba kin leh beiñ ïa u ha kaba kum kata ka por. Kim shym la pynlong ïa kata ka burom syiem. Ko ki lok baieit jong nga, balei u Khun jong U Blei u shah kumta? Balei une u Jisu u shah kumta? Ka jingkylli ka wan ïa nga, ka jingkylli ka long ïa ngi kiba pule ka ktien ka jong U Blei, para bangeit. U Jisu la pynphong pansngiat ïa u, ka dei namar ma nga ma ngi kiba ki pop ki jong ngi keiñ ha kane ka pyrthei kaba ngi la leh. Ka pop aïu kaba ki briew ha kato ka por ki leh, ki long kum ki shiah ha ka khlieh ka jong u Jisu. Ka plan ka jong u Jisu ka long ban save ïa ki, ban pynim ïa ki, ban pyllait ïa ki, ban law noh ïa ki. Ha ka khlieh ka jong u Jisu ki thar ïa kita mynta baroh. Ym dei ba ki respect ïa u kum uta u King of the King, Lord of Lord, no. Ym dei ba ki pdiang ïa u Jisu ba u long u Syiem jong ki syiem, u Trai jong ki trai. Hynrei ki la kyntait ïa u, ki la disrespect ïa u ha kane ka khyllipmat. Lok baieit jong nga, lada ki briew ha kato ka por ki leh kumta ïa u Jisu, mynta ki leh kumno? Mynta ngin long kumno? Ki nongpop jong kato ka por ka jong u Jisu, 2000 snem tam mynshuwa, ka long kajuh, para bangeit, ki nongpop kiba leh mynta ha ka nongbah Shillong, ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Bad kita ki pop kiba ngi ki jaitbynriew Khasi jong ngi ki leh, ki long kum ki shiah keiñ kiba ngi thar, pynthar ïa u Jisu ba la leit lum ban pynshitom da ka mon na ka diang, kum kito ki shiah ba la leit lum kyrpang eh ban pynthar ïa ka khlieh ka jong u Jisu. Ma ngi ka jaitbynriew ka jong ngi ruh, ka pop kaba ngi la leh, ngi la pynkheiñ burom ïa u Jisu, u Khun jong U Blei. Ngim shym la burom, ngim shym la pyndon burom ïa u Syiem jong ki syiem, u Trai jong ki trai. Ko ki lok baieit, ko ki para bangeit baieit jong nga, to ngin kylla kaba mut thymmai ïa kata ka jingpyndon burom ïa U Blei. Ngim hun, ngim dei ban hun tang ban shu ong ba ngi la long Khristan, ngi la don ha ka Balang U Blei, ngi la don ha ka Balang Katholik, ngi la don ha ka Balang Presbyterian, ngi la don ha kano kano ka kynhun Khristan, khlem don ka jinglong riewblei. Ngi don ha ka Balang bad ka pop khlem kylla kaba mut. Ngi don ha ka Balang bad ka jingleh arsap, bad ka jingleh pihuiñ kiba bun jait. Kita ki pop ki long ki shiah ban pynthar ïa ka khlieh ka jong u Jisu. Ki long ki pansngiat namar ngi disrespect ïa u Khun jong U Blei. Ngim shym la burom, ngim shym la pyndon burom. Lane ka jingleh burom ka jong ngi, ngi leh burom bad ka jingleh arsap, ngi leh burom bad ka ka jinglong pop. Ngi la burom bad kata ka jingbuhrieh ïa ki pop kiba rieh, kiba ki briew kim ïohi lane ki briew kim tip. Hynrei U Blei u tip kumba long. U Blei u ïohi kumba long. Bad kaba shyrkhei ka long, lada kaba kum kata, U Blei ha kawei ka sngi un sa thad madan. Kaba sngew shyrkhei. Ym dei tang kata, ki leh burom ïa U Jisu ha kata ka guard room ka jong u Pilat. Ym dei tang ba ki pynphong pansngiat shiah. Sa kawei ong kane ka ktien ka jong U Blei, ki la buh ïa u diengduh ha ka kti kamon ka jong U Jisu. U diengduh ba ki syiem, haba pynsleh syiem, lane u syiem un bat haba u shong ha ka khet, u dei u diengduh ksiar, u diengduh uba rem dor, u diengduh uban long ka jingkyrkhu keiñ. Hynrei ha kane ka por ïa U Jisu um dei u diengduh uba rem dor, u diengduh uba long tang u kynja siej, lane u kynja ba don, u kynja phlang ba don thliew shapoh. Ha kane ka por ki ai ïa uta ha U Jisu pynbat ha ka kti kamon ka jong u. Um dei u diengduh ksiar jong u syiem. Um dei u diengduh uba un pynpaw ïa ka dak ïano haba un khot lane mano ban wan ban donkam ha u syiem, tang shu rah ïa uta u diengduh, la ithuh ba u pdiang sngewbha lane un kyntait ïa uno uno ba wan ban ïashem ban ïakynduh u syiem. Une u diengduh mynta um dei uba kum uta. U diengduh jong ka jingñiewbeiñ ïa U Jisu, ïa uta ki buh. Bad ynda haba ki buh kumta, kiba ïaid ha khmat jong U Jisu, haba la phong ka pansngiat shiah, la tap ïa ki khmat jong u hangta, ki shim da une u diengduh, ki tied ïa ka khlieh ka jong U Jisu, ki tied ïa ka pansngiat, kito ki shiah kiba la thar lypa, long kumba nang sah da u tyrnem, long kumba pynngam shuh shuh ïa kine ki shiah ba kin kham ngam jylliew ha ka khlieh ka jong U Jisu. O sngew shyrkhei, o sngew mlung ban pyrkhat, para bangeit ba ïeit jong nga, ïa ka jingshah ka jong U Jisu halor kane ka kamra bad kane ka pansngiat kaba la phong ha ka khlieh ka jong u. Ki briew ki leh kumta. U diengduh uban long ka jingkyrshan, u diengduh ban long u shanduh, ban long ka jingtngen. Hynrei ïa U Jisu kam long kumta ha kane ka por. Para bangeit ba ïeit, lok ba ïeit jong nga, hangno phin snoh ha ka jingïadei jong ka jingïaid lynti ka jong nga bad ka jong phi? Phi la sngew kumban sa kyllon noh, phi la sngew kumba phin sa phai dien noh. U diengduh ba skhem u dei tang ha U Jisu. U Jisu u ong, nga long u nongap langbrot babha jong phi. Uta u nongap langbrot babha u bat bad u diengduh ba skhem, u tyrwa ban ai ïa uta u diengduh jong ka jingpynskhem ïa kito kiba phim sngew skhem, ïa kito kiba sngew artatien, sngew kumba ha ka jingïaid lynti kumba phin sa kyllon. La ka long ba phin sa btuid shadien, shan da une u diengduh. La ka long ba phin sa btuid shakhmat, shan da une u diengduh. Snoh ha une u diengduh uba long U Jisu keiñ. Uta u dei u nongap langbrot babha, u don ha kane ka jingïaseng. Haleluya. U don ha kane ka jingïaseng. Uta u dei U Jisu. Uta u dei U Jisu uba la shah ha kane ka por ban shah bishar ha kane ka kamra ka jong u Governor Pilat. U don ha kane ka jingïaseng, ym dei tang ha ka kamra ka jong Pilat, u don ruh ryngkat bad ngi. Une u diengduh u tyrwa ïa nga bad ïa ngi ba ngin snoh ha u, ba ngin kem ban bat triang ha une, bad hangta ka don ka jingkyrmen. Ym dei tang kata, kawei pat kaba kane ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ka long, ynda haba ki la sei ïa uta u diengduh, ka don pat ruh ka jingïaid ki briew nangne na khmat. Haba U Jisu u shong ha kata ka shuki ba la tap ïa ki khmat, ba la phong ka pansngiat, long Hangta ki la mane. Ki la mane. Ki ïaid da kaba dem khohsiew. Ki ïaid ha khmat U Jisu da kata kaban pynpaw ha ka pyrthei ba ki mane. Namar u dei u syiem jong ki syiem, u dei u syiem jong ki Jiw, kaba ki la ai nam ha kane ka por. U Jisu ruh u ong ha u syiem Pilat, ha u patsha Pilat nga mut ban ong. Haba u Pilat u ong, me dei shisha u syiem ki Jiw, u ong, me ong. Kine ruh mynta burom hangta. Kaei kaba ki worship ha kane ka por? Kim shym la worship ïa U Jisu as their God. They worship him with disrespect. Ki la mane, ki ïaid ha khmat ïa U Jisu. Hynrei da kata kaba khlem burom bad ka bynthiew ha ka khmat ka jong U Jisu. Ki sa kylli, ko Jisu, ko syiem ki Jiw, uei uta uba bynthiew ïa me? Hey, King of the Jew, who spit on your face? Ki kylli ta ki jingkylli. Mano ba la bynthiew ïa me kata? Ho, U Jisu um jubab. Lada jubab hangta ka mut kaei kaba ong, phi tip ma phi kein. Haba phi bynthiew ma phi, phi kylli ïa nga. Ko lok phi, ngi don ha kane ka jingïaseng. Phi mane da shisha ne em ïa U Jisu? Kine ki shipai Rom ha kane ka por kim shym la mane ïa U Jisu kum U Blei jong ki. Hynrei ki mane da kata ka jingpynjah burom ha khmat jong ka pyrthei, ha khmat jong ka office ka jong u Governor Pilat, ban ñiewbeiñ ïa U Jisu, ban kyntait beiñ ïa U Jisu, ban leh beiñ ïa U Jisu. Ko lok ba ïeit jong nga, ngi don ha kane ka jingïaseng. We are here. We worship our God. God is here. U Blei u don hangne. Para bangeit ba ïeit, kumno phi worship ïa u? Kumno phi mane ïa u? U Blei u ïohi ïa ngi. Lada ngi phi mane hok da ka dohnud kaba khuid, da ka dohnud kaba la kylla ba mut, da ka dohnud kaba la pynbeit, da ka dohnud kaba la phla, U Trai u ong ba me u shakri babha, me la leh ha iba rit, ngan kyrkhu ha kaba bun ki jingkyrkhu ka jong U Blei. Hynrei lada ngi la leh arsap, para bangeit ba ïeit, ryngkat bad ki pop khlem pat pynbeit, ngi mane ïa U Blei. Ka dei kata kein ka jingmane kaba long khlem pyndon burom na shisha ïa U Blei uba shisha, ïa u Syiem jong ka burom. O lok ba ïeit jong nga, to ngin pyndon burom ïa u Syiem jong ki syiem, U Trai jong ki trai, uta u dei U Jisu, u don ha kane ka jingïaseng bad u khot sngewbha ïa nga bad ïa ngi, para bangeit ba ïeit jong nga. Lada ngi la leh bym suidñiew briew kata, ngi la leh khlem burom ïa U Blei baroh shi katta, kane ka janmiet, kane ka por, kane ka khyllipmat kaba dei ïa kaba ngin pynbeit ïa kita baroh da kaba ngin pynthymmai ïa la ka jong ka dohnud ka mynsiem, ba ngin ym shakri arsap, hynrei ngin shakri shibuit shi talent, shi sap ha khmat jong U Blei. U Blei u kwah ïa kiba kum kita kein, kiba shakri ïa U Blei da ka dohnud kaba beit, da ka dohnud kaba shisha. Kaba khadduh ba ngan pynkut noh na kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga la pule, para bangeit ba ïeit. Hadien kane la law noh ïa kane ka jaiñkup ba la pynkup, ka jaiñkup saw. La pynkup biang pat ïa ka jaiñkup ka jong U Jisu ba la pynkup ïa u hangta. Bad ynda la pynkup pat, la ïalam ïa U Jisu sha kaban sahnarphna kein. La ïalam noh ïa U Jisu sha kaban sahnarphna. Bad hangta la sahnarphna ïa u Syiem jong ki syiem, U Trai jong ki trai, ha uta u lum Golgotha, para bangeit ba ïeit, na ka bynta ban pynim ïa nga u nongpop ha kane ka pyrthei. U Jisu u kloi ban shah da lade ha kaban aiti hangta. Kane ka long ka jingshisha, para bangeit ba ïeit jong nga. Namar balei? Ba U Blei u la buh ïa kata ka jingïashun ïa u Soitan lem bad U Blei hi, ba u Soitan uba la pynjot ïa u briew ha kane ka pyrthei, Ha kaba U Blei u ong, lada une u Soitan uba la don ha kane ka pyrthei un nang ïai poh ïa ka khongdong jat ka jong u briew ha kane ka pyrthei sha kaban ring, ban pynhap, lane ban pynjot, lane ban pynphaidien ha ka jingïadei ban bud ïa U Trai, bad ka donkam pat ïa uta uba la shah ring ha u Soitan, shah poh ha u bseiñ ha ki khongdong jat ka jong u, ba u da u Khun jong U Blei ba un wan ha kane ka pyrthei, bad uta un sa pynpait ïa ka khlieh jong une u seiñ tymmen, u bseiñ uba la pynjot ïa u briew ha kane ka pyrthei, dei tang da u Khun jong U Blei. Bad ka briew kan sa kha, bad uta keiñ u dei u Khun jong U Blei, une uba la ïathuhlypa da U Blei hi ha ka kitab Genesis 15, ha ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 15, ka ïathuh ïa kane ka jingshisha ba ka dei kata ka dur jong ka balang kaba kan sa mih ka por, ka dei kane ka balang kaba U Blei u la wan ban tei. Bad ka dur jong ka balang ha kaba u Khun jong U Blei u tei, kata kan wad ïa ki mynsiem kiba kordor sha kaban pynim lyngba U Jisu Khrist, sha kaba kin ïoh ka jingpynim ha une u Khun jong U Blei. Mynta para bangeit, la ïalam noh ïa U Jisu sha kaba sahnarphna. Kaei kane? Ka dei kata keiñ ka jingshisha ban pynpait noh ïa ki bor ka jong u Soitan, ban pynlwet jin ïa kata ka pop kaba u nongpop u la leh ha kane ka pyrthei da ka jingshah ka jong U Jisu halor ka diengphna, ban pynpra noh ïa ki bor ka jong u bymman, ba ngin lah ban ïeng ïaleh pyrshah ïa kita lem bad U Jisu. Namar une uba long U Blei jong ka jingjop, un ai jingjop, un ai bor ïa ki briew ba tlot ha kane ka pyrthei, khnang ïa kaba kin ïeng ban ïaleh pyrshah ïa u Soitan haduh kaba kut, ba kin ïeng skhem bad U Blei. U Jisu la sahnarphna ïa u na ka bynta jong nga bad jong phi, na ka bynta ban pynim ïa nga bad ïa phi. Para bangeit jong nga, U Jisu u kloi ïa kaban aiti da lade halor jong ka diengphna. Ka dei ïa nga bad ïa ngi pat mynta ka long tang ba ngin pdiang ïa U Jisu. Para bangeit jong nga, oh, u dieng jong ka jingim ha ka kper Eden la duh noh ïa kaban kheit ïa u soh jong ka jingim, lane la pynjot noh da u Soitan ïa une. Mynta u dieng jong ka jingim kaba long U Jisu Khrist u la shah halor ka diengphna ban wanrah pat, ban pynïoh pat ïa uta u dieng jong ka jingpynim ha nga bad ha ngi ki nongpop jong kane ka pyrthei lyngba U Jisu Khrist keiñ. Une U Jisu la shah halor ka diengphna na ka bynta jong nga bad ka jong phi. Kane ka dei ka theme kaba hapdeng duh, para bangeit, ïa ka balang Khristan ha kane ka pyrthei. Kata ka dei ka jingngeit ka jong ngi ki Khristan. Khlem ka diengphna ka mut khlem U Jisu uba la shah ïap na ka bynta jong nga bad jong phi. Ryngkat bad ka diengphna bad U Jisu keiñ, uta uba la shah halor ka diengphna, uta u dei u nongpynim jong ka pyrthei, u Khun jong U Blei. Bad ha ka diengphna yn ïoh ïa ka jingmap, ha ka diengphna yn ïoh ïa ka jingpynim, ha ka diengphna yn pynïasuk ïa u nongpop bad U Blei, ha ka diengphna kin ïoh diang ïa ka jingmap ei, namar ka snam ka jong U Jisu u la theh, u la pynjaw hangne na ka bynta ban sait noh, ban pyndam noh ïa ki pop jong u nongpop ha kane ka pyrthei. Kin ym ïohi shuh, bad hangta yn pynkup da jaiñkup jong ka hok ka jong U Jisu. Mynta ïa U Jisu ruh la pynkup biang ïa ka jaiñkup ba hok, ka jaiñkup ba tlem, ka jaiñkup ka jingshisha ha ka met ka jong u, namar u Khun jong U Blei un ym lah ban leit sha U Blei ryngkat bad ka jaiñkup kaba saw, kaba long ka dak ka jingma, ka jingshyrkhei kaba ki pop jong ki nongpop ki la leh ha kane ka pyrthei. Ki shipai ki la law noh, o ki ïaknieh pat ma ki mynta ïa kaba yn ai hano, ngin ïa mano ban shim ïa kane, ban ïoh mano ïa kane. Sa tang kata ka jingïakhalai jong ki ba kan hap hano. Ngin ïeh hangta ïa kata. Hynrei para bangeit jong nga, na ka bynta jong nga bad jong ngi kiba don ha kane ka jingïaseng, ka diengphna ka dei kata ka jaka ban pynïasuk ïa u nongpop lem bad U Blei. Bad uta u dei U Jisu keiñ. Uta u dei U Jisu. Ha kane ka janmiet u don ha kane ka jingïaseng. U don ha kane ka jingïaseng bad u kwah ïa kaban Khot ïa kiba kum kita sha kata kaban pdiang ïa U Jisu. U Jisu keiñ un ai ïa kata ka jingpynim bad un ai ka jingsuk ba bymjukut. Para bangeit ba ïeit jong nga, ngin ïa rwai kawei ka jingrwai. Ïoh don na pdeng jong phi kiba haduh kane ka khyllipmat phi ïeng ha khmat jong U Blei ryngkat bad kata ka jingartatien. La U Trai u la map, la u la pynkhuid ne em ïa ki pop jong phi, ne phi don ha kane ka jingïaseng ryngkat bad ka jingbymsngewthikna ïa ka bymjukut bad U Jisu. Ha kane ka janmiet pynthikna ïa lade. U Jisu u la ïap khnang na ka bynta jong phi, u la shah na ka bynta jong phi halor ka diengphna na ka bynta ban pynim ki nongpop ha kane ka pyrthei. Ngin ïa rwai kata ka jingrwai kaba 83, kaba ong don uwei, tang uwei, uta u dei U Jisu, uba lah ban ïarap na ka bynta ki nongpop, u lah ban pynim ruh ïa ki nongpop kiba la phet jngai na U Blei, kiba la sakma na U Blei, kiba ha kano ka pop ki la leh, ha kano ka pop phi don ha kane ka jingïaseng. Ïasuk bad U Blei, ïasuk bad U Jisu, U Trai jong ki trai. Pdiang ha ka dohnud keiñ, U Syiem jong ki syiem, ai un ïoh jaka ha ka dohnud ka jong phi. Uta u dei U Jisu, un thaw thymmai bad un ai ka jingkmen pat, un ai ka jingsuk ha ka dohnud, un ai ka jingtngen ba kynja mynsiem. Lok ba ïeit jong nga, dei tang ha U Jisu, ym don da kawei pat. Wan ha ka diengphna ka jong U Jisu, ïasuk bad U Jisu, wad ïa ka khmat ka jong U Jisu, phla noh ïa ki pop baroh, pynbeit ïa ka jong ka dohnud, hangta phin mad ïa ka jingkmen kaba ha ka dohnud ka jong phi da shisha. Ngin ïa rwai kato ka jingrwai kaba 83 kaba ong. Check. Don ma shisha. Don ma shisha ba lah ban ïarap. Oh, don shisha ban sngewthuh dohnud jong phi. Ka dohnud ka jong phi dei tang une U Jisu u ban sngewthuh da shisha. Ki pynmong pynmisna. Uba lah ban sngewlem, u lah ban sngewlem ïa phi. U dei tang U Jisu. Da jingïeit u khot ïa phi, u khot ïa phi ruh ha kane ka janmiet. Ko ki lok ba ïeit, kane ka dei ka rak, kane ka dei ka lynti kaba phin ïa shem ïa U Jisu. Wad da ki khmat ka jong phi, wad da lade hi, aiti ïa lade ha U Jisu. Kane ka dei ka lad kaba ngi plie na ka bynta jong phi. Hooid, u slap u pynwit. Wan aiti ïa lade ha U Trai, aiti ha U Jisu. U Jisu un ai ka jingtngen, U Jisu kordor ha ka jingim jong phi. Wat lehkai, wat mih na kane ka jingïaseng ryngkat bad ka jingartatien, ryngkat bad kata ka jingbymsuk ha ka mynsiem jong phi. Aiti ïa lade ha U Trai, bret ïa lade ha U Jisu. Hangta keiñ phin mad ïa ka jingsuk kaba da shisha. Phin wad u lok nangno phin ïoh, dei tang U Jisu ban ïarap ïa phi. Dei tang une u ban ai ka jingïarap na ka bynta jong phi. Lok ba ïeit jong nga, shisha u slap ba pynthut, hynrei na ka bynta kito kiba donkam da shisha, kane ka dei ka lad, kane ka dei ka lynti. Ïa ngim kwah ban pynslem, ngim kwah ruh ïa ka ban pynbor. Kane ka dei ka lad tang ban plie na ka bynta jong kito kiba donkam da shisha. U Jisu u khot ïa phi, U Jisu u khot ïa phi, U Jisu u kwah ban map ïa ki pop jong phi kiba phi don ha ka jingim kaba phi la leh baroh shi katta. Ym don ba tip, tang ma phi bad U Blei. U Jisu ha kane ka janmiet u kwah ban map noh, un ïarap, un ïarap ïa kiba kum kita. Don uwei, tang uwei, U Jisu, Jisu kordor, tang ma u. Tang ma u. Tang ma u. Haba jingjynjar, ki tap lup ïa ka mynsiem ka jong phi. Oh, lok ba ïeit jong nga, ban ïa kaba tap lup ïa ka jingim. Ïa suk bad U Blei. Aiti ïa lade ha U Blei. Ïarap. Tang une, tang une u lok ban ïarap. Tang une, ko lok ba ïeit jong nga. Tang une U Jisu. Ym don na wei pat, ym don shawei pat. Dei tang ha U Jisu. Jisu ba ïeit. Nga long ngim kwah ban pynslem. Ïeng noh, ïeng noh, ïeng noh, sa ma phi, sa ma phi. Katba ngin nang duwai ïa i pyrha, U Trai un ïarap ïa phi, ïa phi ruh de. Ka ktien jingmap ei, ka jop, nga la snam ki pop baroh ban sait thar. Ngi la sngew ïa ka ktien kaba em ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Bad ba ngi ainguh eh namar ka jingïeit kaba khraw ka jong U Blei kaba u don na ka bynta jong ngi. Para bangeit baieit, ngin mih na kane ka seng ha kane ka por kaba mynta da kaba ngi phai ïa lade sha U Blei. Bad ka jingkhot na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por ka long ba U Blei u dang ïeit eh ïa nga bad ïa phi. Bad hashwa ba ngin sngewbha ban pynkut noh ïa ka jingshakri jong U Trai, lada don na pdeng jong phi kaba don ha kane ka jaka kaba mynta, kaba donkam ban ïasuk bad u nongpynim nongsiewspah, ka jingtyrwa ka long ïa ka jingkyrkhu kaba U Blei u ai na ka bynta jong nga bad jong phi. Lada don na pdeng jong phi ki para bangeit kiba ïeit eh, kiba don ruh hapdeng ka jingsngewkhia jong ka dohnud ka mynsiem kaba phi kit, U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Wan ngin ïoh ban ïakit lang ïa ka jingduwai, bad U Trai un ïoh shisha ïa ka ban sngap ïa ka jingduwai jong ka dohnud ka mynsiem ka jong phi. Katba ngi ïa duwai, kine kiba don ha kane ka por kaba mynta, lada dang don na pdeng jong phi, ïeng noh na ka jaka kaba phi don, bad U Trai un ïoh ban kyrkhu. Mano kane ka por kaba mynta phi don ha kane ka jaka, phi don khnang na ki ïing na ki sem, lehse ki jingkit kaba phi don, phi don ha kane ka kynta kaba mynta, mih na kane ka jingïaseng da kaba aiti ha U Jisu, da kaba pan ïa ka bor na u, ryngkat lem bad u phin ïoh ïa ka jingjop ha ka jingim ka jong phi. Ïeng, ngin ïoh ban ïa duwai na ka bynta jong phi. Hashwa ba ngin sngewbha ban pynwai noh ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei uba im, lada dang don na pdeng jong phi, sngewbha ban ïeng noh, ngin ym pynslem shuh ïa kane ka jingïaseng. Ngi tip ka la dei ka por ngin sngewbha ban ïa wai noh. Hynrei hashwa kata, lada don na pdeng jong phi, Mynsiem jong U Blei u kren halor jong phi, wan ngin ïoh ban ïa duwai. Kitab lum ïa mynsiem, bad phi wat ïoh long ban ïaram tang une. Lada don, sngewbha ban ïeng noh. Don ma shisha ba la ïaram, haba ka jingkut la jan, ha ka them ba dum ka jingïam un tien hi. Lada don na ka bynta jong phi kaba donkam ïa ka jingduwai, kaba u kren, U Blei u kren ha ka dohnud ka mynsiem ka jong phi. Lehse phi la wan na ki ïing ki sem ki jong phi ryngkat bad kane ka jingkut jingmut ha ka jingim ka jong phi, ba phi kwah ban aiti ïa lade ha U Trai. Phin mad ïa ka jingsuk ka jingkmen ïa ka jingim ka jong phi. Ngi don tang uwei bad uta u dei U Jisu. Wan ngin ïoh ban ïa duwai na ka bynta jong phi. Tang uwei, U Jisu, Jisu kordor, tang ma u. Haba jingjynjar jingim, haba jingjynjar jingim, kitab lup ïa mynsiem, bad phi wat u lok ban ïaram tang une. Ïeng para bangeit, ngi ïoh ban ïa duwai na ka bynta jong phi. Mih na ka jingïaseng, wat la u sop u wan ha kane ka por kaba mynta. Klet ïa kane ka por shipor ban wan ïa ka ban ïasuk bad U Trai. Bad U Trai nga donkam ïa me ryngkat bad ka jingkyrkhu kaba U Blei. Phin ïoh ban mih na kane ka jaka ha ka jingshakri kaba ngi don ïa u. Haba jingjynjar jingim, kitab lum ïa mynsiem, bad phi wat u lok ban ïaram tang une. Don ma shisha ba la ïaram, haba jingkit ka khia than, ban ïohsngew ngin sa kyllon noh, ngim don bor. Phi sngew kumba phin sa kyllon noh, phim don bor. Ka jingkit na ngi, mynsiem jong ngi ban kyrshan hapdeng ka jingtlot kaba ngi don. Un rah ïa ngi ha la tyrpeng, ban un ai bor bad ta U Trai. Para bangeit baieit, phi don lehse ka jingsngewkhia jong im ka jong phi. Wan ha ka por kaba mynta O Trai, nga donkam ïa ka kti ka jong me. Phin mih ryngkat lem ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka dohnud ka mynsiem ka jingim ka jong phi. Nga tip U Trai u kren ïa phi. Wat lada u sap u don hapdeng kaba kum kane ka jingshakri kaba don ïa u nongpynim nongsiewspah. U Trai u kwah ban kyrkhu ïa ka jingkyrkhu kaba kham khraw ha ka dohnud ka mynsiem ka jong phi. Ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka long palat ban u sap em ngi donkam. Bad kaban tuid ha ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi ïa ka jingsuk kaban wan na ka khet ka jingisynei ka jong U Blei. Phi wat u long ban ïaram tang u dei. Don uwei, tang uwei, U Jisu, Jisu kordor tang ma u. Don uwei, tang uwei. Haba jingjynjar jingim, haba jingjynjar jingim, ki thap lup ïa mynsiem. Ngim ïohi, ngim sngewthuh, ngim kot da ka bor ka jong ngi. Ban ngi wad ïa u lok ban ïarap. Ym don kiwei pat kiba lah ban ïarap. Lait tang na une bad uta u dei U Jisu. Para bangeit baieit, la don na pdeng jong phi, ngin ïoh ban ïa wai noh ïa ka jingshakri jong ngi ïa U Blei ha kane ka por, mynta ka khyllipmat kaba mynta. Ka por ka la biang, ngin ïa wai noh ïa ka jingshakri jong ngi U Trai. Ngin ïa duwai lang sa shisien pat na ka bynta jong phi paidbah jong U Trai. Ba lehse phi don ryngkat lem ïa ki jingangnud phim na ka bynta ka jingpynthut jong u slap. Ngin duwai kyrpang ba U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa ngi. Ngin mih na kata ka jaka ba U Trai un ïoh ban kyrshan bor na ka bynta jong ngi. Bad hadien kata nga sngewbha shikatdei ban kyrpad ïa u shakri jong U Trai, kata i Reverend Glenn Andrew Kharshiing, ba in sa wan shakhmat ban pynlait ïa ngi ryngkat bad ka jingkyrkhu pynwai. Ngin ïoh ban ïa duwai lang sa shisien ha kane ka por kaba mynta. Haleluia, ngi ainguh ïa ka kyrteng ka jong me U Blei ba ïeit. Ba me long ma me U Blei uba khraw, U Blei ba don bor halor baroh. Uba ngi tip ym don shuh kat ma me, me la pynpaw ïa ka jingïeit kaba khraw na ka bynta jong ngi. Bad A Trai, ka jingshah ka jong me halor ka diengphna ka dei me kwah ban pynim ïa nga, u nongpop uba la jot uba la rem, ïa ngi ki nongpop ki bym don ei ei ruh shuh kein ko Trai, bym don lah ban pynksan shuh. Hynrei da ka jingïeit ka jong me, me la pynkup ïa ngi ka burom ka jong me. Ïarap ïa ngi namar kata Trai, ba ngin mih na kane ka jaka ha ka jingshakri ba ngi don ïa me kein ko Trai. Ryngkat lem bad kane ka jingsngewskhem ba me la pynim ïa ngi. Lada don na pdeng ki para bangeit kiba ha kane ka por kaba mynta ki donkam ban ïashem bad me, Trai, ka dohnud ka mynsiem jong ki me la kren, me la pasiaw ïa ki. Trai, ai ba ka ktien ka jong me kan bud ha ka jingim ka jong ki. Nga duwai lada don na pdeng jong ki kaba don ha ka jingkit kiba khia kein ko Pa, ki wad bad ki ïam ki kang, A Trai, ba ïa ka jingïarap bad kane ka por ba kin tip dei tang ma me bad tang ma me. Trai, ba ngin mih na kane ka jaka Trai bad ka jingkyrkhu ka ktien kaba im ka jong me Trai, kaban kyrshan, kaban ai bor ïa ngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi da duwai. Amen. Bad ha kaba wai noh, to pyllait ïa ngi da ki jingkyrkhu ka jong me kein ko Trai. Ai ba ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, ka jingïasyllok kaba hun kaba pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba kine ki lai uwei Blei kin long ryngkat bad kine ki mynsiem kiba kordor, kiba la wan ïa kaba aiti ïa la ka jong ka jingim ha me. Hooid, ryngkat lem ruh bad ki riewngeit ki riewkhuid kiba don hangne bad kylleng ka pyrthei, naduh mynta ki artat bymjukut, nga da duwai. Amen bad amen.